Sngo bhayang nishim ke jingrai stang na kanambar lai spa lai pun riu kanambar lai spa lai pun riu Kohimen ko para tongin bu ya baharo ke jing tumo jong I hagane ke Eucharist Bakhuid ni ay bateng benduay nagabinda kasuk kasain hagari India nagabinda ki Kristan baro hagari India ni duwaru nagabinda baharo ki kinna badon hapadengi exam baper baginang yo ke jing start ke jinga e halo jongki Iduairu nagabinda ke jingkala kabamut jongi nompop. Iwan raru hau jisu ya baharo ki bapang ki bashitam. Ki batiaha ki hospital, ki batiaha ki ICU, ki batiapang haying. Baga bor jisu kanang. Trai kam halo jongi lemba kaneg Eucharist Bakhuid. In songu yaw jisu nagabinda kaneg jingai laad ka jongu. Baga jing rio balai. Inang kot kar pad yaw jisu ban hapadeng jongi, ban kar ku yangi, ban pen slay yangi. Tongin kar pad yaw men siyam Bakhuid, ban pen slay yangi, daga jingid ka jongu. Bangin dupla, ban shimenda sherhem, daga jingid, daga jing rio balai, daga jing tim buram, iya ubalai. Ipen dait kakti jongi,
ngi karpad yaw Jisu banang pendimai lembat ke jingya silok jongamen siam Bakhuid kindon rengka bat pi barro ko himen ko para nginang sangeshipor ban puson hagadonud hagamen siam jongi halor barro kapop kabangilale nginang yosno nagi jimpule barro pautrayu ble ulong ubadap daga jingid ulong ubadap daga jingisne hakito barro kiba kot karpad yawu inang puson yaki pop barro kibangilale daga tin gatelich yaki pop kibangilale hakamet kapad jangi ngila pinjersi yaka met jangi dakaba yang ngop haki pop bashir kay bapin sausi ketang yaw Jisu ngila pendon kam yaw tele jangi ben keren ya kie bajakalia ngi pendon kam yaki kamat jangi ban peit ya kie bajakalia bad ngi sha ya kamet kapar jangi ban ngop shi ngop haki pop kabasuniyo tongin karpad yaw Jisu ban pen kuit ya ka jimbo jimbar ka di kamen siam ya kamet kapar jangi barro na ki pop ki ba suniyo ki bangilale haga jingim jangi tongin pan map nagabinda baro ki pop ki bangilale daka donod basausi daka jingrai kut scam ban ino yaga jinglong jangka pop barro kramba ngindup long ki kun bakui jangu Jisu bangindup yomad yaga jingisne ka jang bangindup sait bawindup sait kud yangi daga snam bakardor ka jangu na baro ki pop padu yada yangi naga jingchat nga plam how blay badon por barro pad happy ko himmen ko para une dagi jim parkat dagi tin dagi kham dagi jingle klet dagi jingle palat janga dagi jingle palat janga dagi jingle palat bakrao e janga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti yaki angel bat kiri koi badia pi ko himmen ko para banduwai na gabinda janga how Trai ublay jangi ublay badan borbaro nisane yangi badendala mapiki pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Ngiduai nagabinda barro ki jing tumu jangi ha ka jingim jangi ngidon bun ki jing don kam dame ka jingim men siam jangi karpadi of Jisu
ban pen bait ya ke jing tuna jangi baro ban pen kantang ya ke jing men siam jangi ya ke puli ka puti jangi ya ke kam ge jam jangi kam dame hagen ega sngi utrai basau janga ayam Lent Yiduai Jisu isne yangi Jisu map yangi Jisu pen kalain yaga jingim jangi Koble me uba dakaktin jame me pendep haka rukam bapala yaka jimpen yasuk yawu bendriyu haladehi nikarpat to ai haki pait kristain yaka bor bakin pen kaloi ben poi daga jingriyu bale bashisha bad ke jingeit bashirhem shake sngi krau ba iping kiban dangwan da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame uba im bad senshar rengkat bad me hake jingelong kawe jangumen siam Bakhuid uble junom la junom Kaching puli baningkong, kaching puli na kitab jinto kinmau kabaar. Ha kitu kisngi baro kilingdo bakham rang ba bat kipaj ba kilale bam kongu shikat day e da kababot ya baro ki kam klem rain jong ki weipat ki jaj benriu bat kilapin bersi ya kaying jong utrai kabau lapin kentang ha Jerusalem utrai ublei ki kpat men jong ki ulapha shakiter shiter de ki nongra kubor jong u namar ba usngau sun e yala ki briu badia ka jaka shong jong u henry kila ben sa ben ye ki nongra kubor jong blei kidanyo ben ye ki ktien jong u bat kidar ki ben ye ki nong ye tholupa jong u hadu ba ka jingbita utrai kala ki persha ya ki pa jong u hadu ba umla pen jamshu nang ta ki khaldi kila thang ye ki ying ublei pat kila pentua ya ka kenro ke Jerusalem kila thang ya ki ying dulan jong ka baro da kading bat kila pendu ya ki khiu ki pliang kodor jong ka baro usim ki khaldi ula ring koi di sha Babylon ya ki tu baro ki balat na ka lam bat kila kala ki mrau jong u pat jong ki khun jong u hadu ka jing seng ya ki hima ki persha ban pendep ya ka tin jong utrai ka ba ula kren da ka shintur u Jeremiah hadu bakari kayo ban rakhe ki sabat jongka baro ki sngi bakala sa kenja kala rakhe ya ka sabat ban pendep nyau pho snem lenter ti hakata ka snem baningkong jong usirus usim ka persha ba endu pendep ya ka ba utrai ulakren da ka shintur u Jeremiah utrai ulapenki ya ka mensim usirus usim ka persha ban penbena ha kahima jong u baro kawe bat ula airu da ka jintho kumni u ong usirus usim ka persha utrai ublei ka beneng ula ai hanga ya ki hima baro jong ka khandau bat la u hukum yanga bantei ka ying na ka banta jong u ha Jerusalem ka ba ha Juda ti unu na pedeng jong pi ubadei na upa jong u to utrai ublei jong u undon ringkat bat u ai un lekiu kaktien jong utrai na kasam shis pa lai punyo ka number jingwai pras pa san phusan kasam shis pa lai punyo ka number jingwai pras pa san phusan Trai
Kajing puli na kasiti Paulus Bakhuid sa Kristan ha Ephesus. Ko para ublay ukan ray kajing Sngi namar kajing 8 bakraw. Da kabaw le 8 yangi wat man bangi le yap da ki pop chungi. Ulapin yangi lembat ukres. Bat ulapin mepat yangi lembat bat ulapin syong yangi rangkat bat haki jaka beneng hak ukres Jisu. Bakumta haki juk kiban dangwan unyo ban unpin kaspa ba jong kajing jong ha kajing spun yang ha ukres Jisu namar da kajing ai ulapin yang hapi nung ba kajing bat kane kam kalong kajing le jong pi kalong kajing ai ublay kam dai namar ki kam yo don mano ba kop sarong namar ilong kamati jong bala theo ha ukres Jisu nakbanta ki kam ba ki ba ublay ulapin kre lupa khanang bengindup haki tin jong Trai Sngob hayang. Babaro ubangay cha unyo kaching imbang chikon. Trai undon rengka bat pim. Rengkat bat piru. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum uya anis. Pendait kakti pediang ya kakti no Trai hakadonur kan siem jumpi ba ka boru Trai kan Trai kam halo jumpi bara u Jesu ula ong hau Nicodemus kumba o Moses ula kendio ya usain renong hari kenja kumdaru ya ukun ubrio deben kendio babara o banget hau unyo kajingim bamjukut. Naba uble ula id kata ya kaparte. Ba ula aitino yala ukun bamarway. Babaro ubangit hau unom iyap. Henry unyo kajingim bamjukut. Naba uble ula pa ya ukun siya kaparte. Omban pendrem ya kaparte. Henry ba ya kaparte endup pelait dau. Ya uta ubangit hau en pendrem. Ya uta ubangit lala pendrem lupa. Namarba shimla ngit haga kerteng jong ukun bamarwe jong uble. But kane kalong ga jim beshar. Ba ka jing shai kala wan ha ka parte Henry ki briu kila kam id ya ka jingdum ban ya ka jing shai namar ba ki kam jongi kila long ki basiniu namar uta ubale ya ki kam suniu u isi ya ka jing shai but wan sha ka jing shai yo ba ya ki kam jongu entat madan. Henry, uta ubale ya kabashisha, uwan siya ka jing shai, kramba, endup iyo i shai kadar, ba ya ki kam jongu ulale ha uble. Ka gospel jong utrai,
Ko himmen ko para but pikin na bayit baro how try Jesus Christ. Ngidon hagas ngi utrai kabasaw jongka Lent. Badu trai uyalam yangi iwaipa iwairu ban puson halor ka jingisine bad ka jingit ka jonguplay. Uble ulong ka jingit, uble ulong uba isine, bad uble ulongru uba bishar hok yakibriu. Bad banyomad ya ka jingisine, banyomad ya ka jingit, banyai lemba ka jimbishar hok jonguble, ngide banlong kibangit ha uta uba uble ula pasyangi ban penim yangi. Lemba ka jinget ha ujisu ngin light na ka jimbishar pinren. But news no ha ka kitab jingto ken mau baki paid Israel rengkat bad ki rempa rengkat bad ki lindo rengkat bad barro ki bahe behind kila le ye ki kam klem rain kila ngop shi ngop ha ki kam klem rain ha ka fareng yong abomination kaba omlong ban le kaba omlong ban pe kaba omlong ban mudur kane kalonga jimmut jongi kam klem rain Bad haba kilale kum kiniki kalam kam kalam rain kibriyo kibalale yaki kam kalam rain haba ki wan shaka temple kaya kabala jia yaka temple kila pinjersi yaka temple kila pinjersi hadu kata yaka temple kila duno yaka jingi duble kila duno yaka jingisne uble Bad kila pendingit ya ka temple. Haba kibriyu kiba im hakum kene ka ki pop kalam rain ka jingi duble kala sange bentoid halo jongi. Ka jingisne jongoble kala sange bentoid halor ka jingim jongi halor ki ingasem jongi halor ka met ka part jongi halor ka jingim jongi baro kawai. Ka jimmi jongkum kini ki pop klam rain ne ki kam klam rain kaba pinjersi ya ka jingim jangi kaba pinjersi ya ka temple bakoi jangoble kalong uble ulapano yaki shaka jingring kampar uble ulapa yaki sha Babylon kalonga jaka jimpenchitom Ublay wala siya ki banyay lemba ka jimpenchitom namar ki penjersi ya ka temple bakoi jangoble. But habang it's ngautu but yes no shapangaktin temple kawan hangi artili ki jimmut. Kawe ka jimmut kalong ka physical temple kawe kalong spiritual temple. Kawe ka jimmut kalong ka temple kaba kinja do Kawe kalongka temple kabakenja mensiam. Bad born ki brio kila penjersi ya ke temple bakui jongoble daki kam klem rain. Badu ble umbanse ban pintili ya ke temple. Uble umbanse ban sha yaki nongshun ban penshitom yaki uble ulasha yaki nongshun ban penshitom yaki namar ngi baro ngi deben sautu saudong jongi kidon gi nongshun kiba aptap ban penjot yaka temple bakui jong uble wan haba pi shong hangne wan haba pi ar lindi ban wan shaka ying bakui jong uble wan haba pi shong duai hangne Dondru ya kaju kakpor ya kabor bayale tema persyaya pi bapinom duai bapinom shashkor bapinom puzon bapinom yoma dia ke jenggerku
Kaneka bor kayale tenge hamal kibriu. Kaneka bor ka kanglad ya ka jingisne jung oble man tuid hangi. Kaneka bor ka kanglad ban yopidia ka jingi jung oble. Kaneka bor ka kanglad ban im ha ka jingkuid. Kamdame ya kikina. Ka ktinu oble ka ong uyit u Jisu uyit toin ya kikina. Henry uksuit part unum sya ya kikina ban tur syau Jisu. Uksuit un pasiau un keren un hikai ya born jait ki kam kalam rai. Uksuit un terwa hakama jangi born jait ki pop kabam seizo haka jingim jangi. Uksuit u kanglad yangi ban im koid. Lada ula ban kanglad yangi ban yoma dia ka jingkoi jango bale ban yoma dia ka jingisne ka jango bale ban yoma dia ka jingir ka jango bale ngin kerlalong komno ngin kerlalong kibriu ki kinna bamdon jinglong obleshu ka jingale jong uksuit ka jingale jong obammen kalong ban kanglad yangi ban im ban roy ha ka jinglong oblay namar uisi ya kibriu baroy ha ka jinglong oblay namar yalade mau ula duno ya ka jinglong oblay nadu kapor ula tamsneng ya oblay nadu kapor ula yard ya ka lindi janga jingkom jimbam kongu ula du ya ka jinglong oblay minda ya uta obala du ya ka jinglong oblay u tap ban pindu ya ki konjong oblay ru bandu ya ka jinglong oblay kane kade ka jing shisha namar nagataka daw uksuid u yale ya katema persya ya ki konjong oblay ki bakwaban roy ha ka jingim mensia lada don mano na pedeng jombi bakwaban im kam koin tekana happy kinsa wan ki parlog jombi ki ba pindu jungkermen yapi lada pelong ki kinna badon ka jingkwa ban wan mas man gasngi kum ka nuksa lada pelong ki brio bakwa balong kam rio bale tekana ha ka jingim jombi lese lemba ki kimi ki pa jombi lemba ki paralog jombi ki kren ya ki kendin ne ki kile ya ki kam kabakangla dia pi ban tur sajan lese ki pinbun kam ya pi lese ki bain ya pi lese kinyalam lindi ya pi sha kaba pimde ban poi te unang ai shu ya pi lemba ki paralog jombi lemba ki kimi ki pa jombi ya ka jingkanglad babun jai ki jingkanglad babun jai kai ka jingdumo jong uksuit bapinum yo ya ka jinglong oble bapinum roy ha ka jinglong oble ha ka donur ha ka mensiam bapinum yo ya ka jingkoi jong oble na maruting uksud uting ya ka jingkoi uksud uting ya ka jinglong oble uksud uting jingid oble bad uksud kemen ya ka jingid parteng uksud uting bangin snawutu syai kadar ya ka jingis ne jong oble ha ka jingim te nakabinta kane unbu saudong jongi man paiwe yaki parlok namar unbu yaki parlok ba penshoy ki parlok ki ba penshoy pi kim tipru ba kidam penshoy namar kim sotu bade ubammen utrai kam hapo jongi bad pinkemen haba ki parlok ne uksud uttarwa ya ke baro kabadon gabor ban pinjersi ya ka jingim jambi uksud udon tangkawai pinjersi ya ka temple hangne temple kabamut ya ka do jambi ka temple kabamut ya ka donur jambi bad un persyang kadbala ban wengno ya ka jingsunyu kane kalong kaba jiaman ka kelipmat ha ka jingim jongi omde shisngi omde arsngi man ka kelipmat namar kala ong hana uksud umju shongtait ngi shongtait pormit ngi tia henre uksud ukam klein pormit uksud ukam klein porsngi umju shongtait namar
lada usyong tait unumyo ya ke ba udon kam te minda namar kane ka daw kaya ka badang jia hangi buon ki kinna ki dang do ya ka jingriu balai buon ki longupa ki dang do jingriu balai buon ki longumi ki dang jingriu balai uveng ayu nangi uveng no ya ka jingriu balai kalong ka jinglong kaba pelong yangi ban kam ye shirhem yaw jisu ka jingriu balai kalong ka jinglong kaba pelong yangi ban yad ya ka lindi jongiri koit nagadaga daw haba u Isaya nong ya tulupa u kren syapang hinriu tele ki jingai jongo balai shimla kadaw ya ka jingriu balai hangdo ka balang kala benrap ya ka bahanyo jingriu balai ladang elaban ya ki hinriu tele ki jingai jongo mensem Bakhuid you so jongkini ki hinriu tele ki jingai jongo balai ulong jingriu balai habangi pinpura yalade daka jinglong ubale uso ubangin yo kalong ayu jingriu balai binda buon ki kristan hakane ka juk ka minda kimdon jingriu balai buon apdeng jombe pe bawan masru pe wan ban pendap ya ka rukam omdai na marba pilong riu balai omdai na marba pilong riu balai namar pe sotu kane kade ka Sngi Trai nga haban late mas nga haban late mas balay namar kalahikai dakabalang kaain ngi haban late kumno re kumno shitin shisin shitayo kamdame hakas Sngi Trai tang kane ke jingso tu kabangidon baduk suidru kwa bangin sautu palat yakane ladangi persyang ban sautu palat yakane unsa bu hakama jongi buon ki jingtut but buon apdeng jombe ki kinna kadba pidang rit pidon ke jingid ban wan mas pidon ke jingid ban late mas suki pasuki khaba pilahe haba ki kama jombe kalastang ban shat kam kirki haba ki jingsno jombe kalastang ban kiu hapo jombe haba ka met jombe kalastang ban kistet kaya ka bajia pila ya ka kam kaba pila sange ban le kalong ban minda ngangia ban late mas minda ngangia ban late jingduai minda ngangia ban late mane sakramen minda ngasngungia ban duai kaya ka bajia kadba nang ki ya ka met kadba nang ki ya ki emotion ngistang ban kongu yaw bammen uba pasyaw hangi bun ke baro kane kade ke jimmut kaba kane ka jingto kin mau kabatay hangi ya ki kam klam rain bad ki jing pin jir bersi ya ka jingim jongi ko kangne kaya ka badang jia uksuid ubasiap hapo jongi ya ki kam klam rain kaba kang yangi bani dia jisu bun apdan jombi le sepim sauto compare ne marbale en satip hadin ne endala babe pin satip o ngala bakala hakane ka durhi but minda kakatinu bale haka gospel ru ka kran ya kane ka binda ka gospel ka ong haba ubale wala yo I ka jingri ubale kala ja na ka jingim jonge brio ka jingi du bale kala ja na ka jingim jonge brio haba kimpa donchu ya ka bor ban sautu ya ka jingis ne ka jongo bale ubale ularai ban pa ya la ukun marwe minda ka jingli kalong bale ujisu ula wansha ka ne ka parte bale ubale ula pa ya ujisu shakane ka parte kakatino bale ka kran shay kadar ban penim ya gibrio penim na kaye pidon kam ban penim na kano ka jinglo pidon kam ban lait lui na kano ka jinglo pidon kam ban lait lui na kano ka jingma tingi barong isautu ngidon bon ge jing tolod khala ka jonga kardan hala ka jonga jinglong ngidon bon jai ki jingma ha ka jingem jongi kaba pin jersey ya ka jingem jongi kaba pin sunyu ya ka jingem jongi kaba pindu no ya ka jingri bale na ka jingem jongi haba ngim don jingri bale ngi kerlalong kristan blem te kaba mut ujisu wan ban le ayu ban pelong iangi bariu bale
Ujisu ulawan ban perlong yang ngi bariu balai, kumno ngila ban long riu balai. Ngide ban penroy ya ke jingi do balai hapo jongi. Ngide ban penroy ya ki kamba baha ke jingim jongi. Ngide ban penroy ya ke jingi sune ubalai ha ke jingim jongi. Kramba ngindup long ki ba kam riu balai. Namar kade kane ka jinglong kaba hinyu jongu isaya nongya tulupa kan perlong yang iri kuit. Kaya ka perlong yang iri kuit habang ilas tang ban im ya baro hinriu tele ke jingai ngis tang ban long ri kuit. Bad ke jinglong jong iri kuit kalong ki bariu balai. Ki bariu balai kalong kumno ngila ban kerla na ke jinglong kinna ba batilli ne remba batilli sambala batilli shaga jinglong riu balai haba ngis tang ban ngeit hau jisu namar tang hau jisu ngalaban yo jinglai luit but ha ka gospel menda kas ni ka kren ru ki brio ki yo iya ka jingshai ki yo i jingshai ayu ki yo i ya ka jingshai ka bamut kilas nawutu tang kawe kalindi kabangi don ban kiu shabane ka jingsawutu ka ba pura jongi kalong ka jingshai ka jingsawutu pura jongi kalong ka jimpenim ka jingsawutu pura jongi kalong ka jingait ka jingsawutu pura jongi kalong ka jingai tilut yalade shaka borjisu kane ka jingsawutu barro mangingi de bandon ladang imdon kane ka jingsawutu ngin salang jaitu ngin salang ke bakongo ya ka pop ngin salang ki bakongu kano ke jinglong ngin salang ki kinna ki perkat kam lele yanga lada ngale kano ka kam provided lada omdon mano ba yo yanga kumno minda ngis ngi im ngi lebon gi kam jar ngi lebon gi kam hari bad ngi don tangka be ke jingduwai kiwe kimde ben tip yakane kiwe kimde ben yo i yakaba ngale lada kiwe kim yo i yangi yakaba ngile ngi perkat kumno ngilalai tip Henry ngi haben sautu pigi kinna pigi samla pigi longo pa warlada kiwe kim yo i yakaba ngile uble udang yo i yakaba ngile kabamut wad habangi perkat kiwe kim yo i yangi kalongga borjong ga jingdo habangi ong kiwe kimde ben yo iya kabangile ngidang pinkub ayu ngi pinkub da ka jingdo nakata kada jisu ong wan haba ka wan ga jingshai kibriu kila jid ya ga jingdum kai ka ne ga jingmo jong ga jingdum ngi lebun gi kam auria ngi lebun gi kam sniu ngi lebun gi kam kalam rain batang ka we ngi duwai kiwe kimde ben tip ya ka ba ngile kiwe kimde ben tip ya kabangile kiwe kimde ben yo i ya kabangile lada kiwe kim tip but kiwe kim yo i kai ke jimendo yangi ngis ngau kraw ya lade ngi pingsan ya lade ngi ong ngamdon pop ye henry kai ka bau jisuang wad lada ngi perkat omdon mano bayo i yangi kadon ka bor ka bayo i yangi namar ka jingdum kamla bandriyangi ka jingdum kamla bandriyangi namar kadon ka bor kaba wengno ya ka jingdum kata ka bor kalonga bor jungu jisu kata kalonga bor jisu hakamat ka bor jungu jisu ka jingdum kamdon borshu ka jingdum ka ailad kane kade ban sautu shisha haka jingim kane ka jingmaya ngi barong ide ban sautu namar hakamat ujisu ngimla ban buri ye warlada ngi ong ngi le hari yaki pop yaki kam siniu ngi de ban sautu ujisu ulaban rung hakata ka jing hari jombi ujisu ulaban yo ilu ulaban yo iya ka met jombi kabapi pinjarsi ulaban yo iya ka men siam jombi kabapela pinjarsi daki kam kalam rai tinaga taka daw piki kinaba yid baro pidon tang kawe kalindi daka jingshisha kabau jisu tarwa hangi kot kerpat ya ka kerteng jongu
Kot kerpad ya ke kerteng Jesu. Haba pidon jinge, haba pidon jing talod. Pide ben pinkalai ya ke jingem jambi da kabasya ya u Jesu ben trekam. Kumno ngila ben sya ya u Jesu ben trekam. Kaketinu beleka ang ngeit. Uno bang ngeit ha u Jesu but kot kerpad ya ke kerteng jongu kilaitip. Kaketinu belek ka gospel minta kasngi ong. Uno ubang ngeit ha u Jesu but kot kerpad ya ke kerteng jongu kilaitim. Kumno ngin ngeit, kumno ngin kot kerpad. Kabamod, habang ikot kerpad ya Jesu, ngidam penbana perte, ngimdon mano banyarab, ngimdon kimi kipa banyarab, ngimdon kimen kipara banyarab, ngimdon ki paralo kinyarab, ngimdon mano lai tu Jesu. Ngide bendon kata ke jingsno hapo jangi, ladanga jingai na Jesu, omdon mano banyarab yanga ha ke jingim janga, ha ke jing to Lord janga. But habang istang ban so to ngin kam ngeit kabamod ngi kam shania hau Jesu ngi kam shania hau Jesu kabamod ngi kam wanjingo yawu ngi kam aite yalade hawu ngi kam id yawu ngi kam kongo yawu banga ngi kam treshitom ban pen hon yawu pen comment yawu tang kawai kalendi ngi haban pen comment yawu Jesu man ga kelip man. Tanggi bakoloi ban pinkaman ya Jesu man ka keliman kila ban light im. Tanggi bak pinkaman ya Jesu daki kam baba kila ban kot ya ka kerteng jongo Jesu. Kabab mod habang adon ke jingi du Jesu habadon jimma jinge ngi kot tang kawe ka kerteng pikin na baro. Haba pia kendo kano ke jimma ha ke lindi yai jampi lada piad meat ne pikindit kai ke kendin kawan na ke sindur jampi barabor haba pisngo kendit piong Jesu ne piong imei ne piong pa kai ke kendin kami na ke sindur jampi kaba pikindit ne kaba piting duna bagi kinna ki kot Jesu ki ong mei mon denem de ngimje kot Jesu Henry hang ne kae kaba kaktino bleka ong habangi kindit automatically naka sindur jongi kadaban mi kitina yu Jesu automatically bale kamju mi minda namar ngimdon jingit ya kaba dap daka donut kan mi shabab tenaga taka daw habangi kindit ngiting kamju mi naka sindur jongi ya kaktin Jesu haba ublay upa ula ong uno ubakot kerteng Jesu un light em uno ubakot ya kerteng Jesu un light em kino ki bru ki kot ya kerteng jongo Jesu kin light em te ban light em kabamod na baro ki kam klam rain ngide ban le ayu ngide ban kot kerpad ya Jesu ngide ban nge nama ka kerteng Jesu but person Jesu kalong ka jingai jangka beneng yangi da ubale ban penim yangi teminda hagane ki Eucharist Bakhuid PIT ya baru ki jinglong jambi kam da me ki kam klam rai ke ba pinjar si barabore ke jimur jimbarkat don bon ki kinna ki ba kongu ya ka jing senior menda kawe ka jimma ka bangala ba nong ya pi shua ba pinduai kalong ki film ba per kamda me don bun ki kinna kinde ki bangop ha ka Korean films Korean movie kalong ka movie kala pinjot palad kini kilong ki movie ka ba pinjar si ya ka jimbar ka jombe minda bun ki kinna kidon ke ba pet hadu kadwe kadar shibeje but ki perlut ya ka por kai ka bajia uksud ulong uba chalak menda ula tarwa nagabenda ki kinna ya ki kinna ki kam sautanat kaba kanglad ya ki ban idia Jesu bon ki kinna kinde hangne katip kilongi ba addict ya ka Korean movie kila kerni palat ya ka Korean movie bon ki kinna shindrang ru kai ka bala jia lemba kene ki jimpet Korean movie ya ki jingmut balulu jambi kala kalahin minda
Satu ni kalakalain minda. Pilong bashida mensiam, balului mensiam, minda kane ke jimpet bat ke jingop yakum gine, pilas tang balong kinna bakalain, kinna ba kongu ya ki kam klam rain koloi. Satu ni pila pinkre ya ka med jambi, pila pinkre ya ka jimmod jambi, da kane ka pilim baro, kaba mood, haba uksudu terwa kano ka pop, minda pikerlalong kum ka sponge halor ka Satu ni pilang kum ka sponge minda, bale, pila pinkre kumno ya ka donur jambi, pila pinkre kumno ya ka mensiam jambi, pila pinkre kumno ya ka med jambi, da kum gine ki jingsno baro. Te nagabinda jambi, buon giba peit, lom ban traikam haga jingim jambi minda. Aba pipet ya ke rukam baki pongjain, rukam keren, rukam leid, rukam yard samla, baro kala pin bersi ya ke donu jambi minda. Banda kata ka daw, haba wan ke jingtunju uksuit, haka jaka ba pin kentait, namar pim don borshu ban kentait. Bale, uji sur dona palat haka donu jambi. Mano bakalain, ya ka Jings ngaba jangga partai. Bad kini ki film ki penkalain chuchu ya kata ka jimmud jambi. Te kane kalong bama. Ladapi kili yanga hane hato kalong pop lesenga nong kalong pop bapin peit kum kini ki film, kum kini ki video, kum kini ki kinja reel kabapin suniopi ngan ong kalong pop bale. Kini ke jimpe jambi, katu ya ke por jambi, katu ya ke jingshang tai jambi por mit, ka pintalot ya ke jabin jambi, ka pintalot ya ke jimmud jimbarka jambi, hadin bapi peit kumne, hadin bapi pelud ya ke por jambi, ka jingmud jambi bar kaladap kum kini ke jingsnu, kabamud ngan ong kini ki kam kalam rain. Balada piwan syaimane da kum kini ki kam klam rain atau jisu unrung hapo jambi unum lah ban trai kam taka bamut kalong ka pop ba habangi kongu kum kini ki jing seniu kaba pinjot yangi tongin duai karpadi av jisu ban benglut no ya baharo ki kam klam rain na ka jing jangi na ka jing kwa jangi na ka met ka part jangi baro jisu beid karku kardo yangi pensle yangi bangindup la ban im ya ka jingim ka bakui da ka bakot karpad ya ka kerteng jame ba melong ka jingshai pad ban veno ya ka jingdum na ka jingim jangi kramba ngindup la ban shakri hok yame ngindup la ban eat yame bangindup light im na ka benda ka hima jame en yaro ya utrai Jesus Christ. Tongin yang, tongin plai ke jingit ke jongi. Oh
Ablay ko pa. Ngis ngungu yame nagabinda ka na ikalipmat. Bangiwan raro kartat ya ke jingang nur jongi. Bamen kurku, bamen pen gandang, bamen pen sule, bangilong kikun kibajan badme. Nagamtaw pa Bakhuid Sngi, Bishop Sngi, kiring dok bagi katekis, bagi beri ki bahap kajing semar, bagi nubya ya kajing IT lut, bagi kajing yasha kum kada kajing je ublay yaki, ni kirpat me Trai, Ikerpat yame ko try. nagamta karimpe Kristan Sngi, bahak kajing lekniam Sngi Trai Sngi, ngin syam ya kajing ublay yakum kawai kajing Islam, ni kirpat me Trai, Ikerpat yame ko try. nagamta iwe pa iwe nengi. Kiwas ngoya kendo ya ka jinglong bapop jingi ngin pai sa uji skores halor kading phna na kam ta ka jing isnei bat da ka ba tikna banjo ya ka ngikir pa me Trai Ikerpat yame ko try. Nakapenta kito ki bahatimer kajing yap. Bada da kapapet biang ya kajing imba menshua. Kajing yo iya ki pop jangki bahkan num benduk jeng kermen ya ki. Hendrai kan ya lami ki sya kajing kala ka bamut. Da ka bakan mau ya kajing isnei jeng ublay. Ya ka balapan pau bun sien haki. Ni kerpat eme ko Trai. Ikerpat yame ko try. Nakapenta ki brio baro. Ki ba lamen chua ni lamen sau ni yap da kapop. Ki ba don ha kanu kaniam. Ba ublay un penpau haki ba ujisu. Ula yap na kapenta jong kiru. Ban priang ya kajing isnei ka ba uterwa haki. Ni kerpat eme ko Trai. Ikerpat yame ko try. Ablay ko pa. Pediang ya gini ke jingkarpat ka bangiwan raha ka majame. Penkantang ya baro kini ke jing tumu jangi. Bakilong kaba ya rap yangi ban kan jan badme kam id yame kam shakri yame pat kam jingai nakapop. Ngipan ya kene da ukris utrai jangim. So bhasyang. Shim kanambar lai spa nyop khandai. Kanambar lai spa nyop khandai. Terwa
to ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang khon hau blei upa ba don bor ba rom Tu trai prem chingna dikti jongpi dag bendag jing ro ko brom teng chung de chimen to imi be balang ku chung ko ro ko da ka jinkumen ko trai ngi terwa ya kini ki jingai ki ba wanra ya ka jimpin khia bam jikut ngi da kar pad rit ya me pamen pelong yangi bangin burom hok ya ki bat kumju ban terwa ya ki hame kumba kadei hok nagabinda ka jimpenim janga parte da ukris utrai jangim amen utrai undon reng kad bat pim token tiu yala ki donut ikan tiwi ki shau trai tongin aingu ya utrai ublei jangim ka shong hok bat kadai da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadei ti jangi bat ka jimpenim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blei ba don bor ba bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ uba da ka jingmaya janga jingwan longbrio jangu ula yalam ya ka jait ben rio na ka ba yait ha ka jingdum sha ka jing shai bas ngur janga jingeth bad ula wan yalam ya ki tu ki balakha kum gimrao janga pop kulong sha ka jing kam kum ki kun jame da ki janga jingka temai namar kata baro ki jingtao ki ba habening bad ki ba ha ka kindo ki ruai ka jing ruai batimai bani ro yeme bad mangi rengat bad baro ki paid angel ni parta jam ban ni pen bana kalem sange ko himen ko para tongin duai halaga min siam jangi nagabinda ka jimpen sle jangu umen siam Bakhuid pangin dupla ben bret lut ya bar ki kam klam rai naga jimmo jimparakat nagamen siam jangi bangin num sha ya kita ki kam ban pinjersi ya ka donut ya ka men siam ya ka met ka part jangi in duai ba ujisu unir yangi unisne yangi lembaga jingwan kya jangu men siam Bakhuid halo jangi halor ki bapangi beshitam halor ki kinna badon hapatengi exam barro da shisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jingkoid barrom namar katang ikarpad yame to pen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen sem jame kumga umje halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jangu trai jangi o Jesus Christ haka por bala deno yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya uppu bada ka baingo yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong Toshim bato bam na kane pi barro. Namar kane kalong ka medjanga yakaba enaiti naga benda jumpi.
Hakaju ka recommendal alaya bam ula shim ya ka kuri. Bada ka baingo biang yame ula aya ka halake sinran badu ong. To shim batu di nakani pi barro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Jong ka jutang bati mai bad bam jikut. Ya ka bayan pen mi naga binda jambi bad naga binda ki babun. Naga binda ka jimap ya ki pop. Tole ya kane ban ken mau ya ngam. Kos nam bakardor jangu Chris ta pen kuit yangi. Pen kuit ya ki men siam hadim pen kuit. Pen koit pen kia ya ki bapang ki beshitam. Ya da yangi nau bamen. Ka jimmaya jong ka jinget. Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Trai ya uppo jang ka jingim bad ya ka kuri jang ka jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki babit benyang hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas ngeverit ngi karpad yame ba ngi ki ba yo benda hakamet bad ka snam ukris ngin long ki bala penyatale kawe da umen siyam Bakhuid. Token mau ko Trai ya kabalang jamme, kabala priyang hasatala ka partay. Bato penjanay ya ka haga jingit, rengat bado Francis upa Bakhuid jangi. Uwil bad marwen u bishop jangi, bad baru kilingdo, bad kiriniyam. Token mau lemro ya ki himmen ki para, shinrang bad kinde, kibala yotiya da kabakarmen ya ka jimmi pad. Badia baro ke bela kalat no haga jingis ne jamme top diang yaki shaga jing shai ka koma jamme to isne yangi baro ngi karpa diame barengka bat kamariya te soti Bakhuid ka kame jongo blai u jaso bakodo kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baro ki rikoid ke bela pensnga baya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut but bangini ro but pendon borom yame da ukun jamme o Jesu Christ. Dawu lembado badhawu kanlong hame ublay upa badon bor ha ka jingalang kawe jangamen sim Bakhuid barro ka buram bad ka jingero junom la junom. Tongin duwai kumbau Jesu lahi kayangi nagabinda ka jingkuit nagabinda ka jingisne ka jangoble nagabinda ka jingroy ka jingid ya ujisu but kumjuru nagabinda barro ki bapang ki bashitam kinyo jingkoy jingkia kamdame ya barro ki bashimenda lang bat kane ka mas Bakhuid duairu nagabinda baor ki kinna badon hapadengi exam baper pagi nang yo shushu ya ka jingar ko ka jing stand ka jango belai ban leba kopa jangim uba habening ka longa Bakhuid ka kerteng jame kanwan ka hima jame ka longa mon jame ha kindau kumba habening to ayang himinda ka jimbam jangi ka bahala ka sngi patamap yang ikrang khang jangi kumbangi rungi map ka belai sniu yangi padwatelam yangi sha ka jimban shoy and rate up light yangi na ka basnium top light yang ingi karpat ko Trai na gijing senior barro ha gijing spoon jamme to I jing suk jing sign ha gisngi jangi kanamba da gijing arab ka jing sene jamme ngi light barra bona ka pop pangin yo jing da na gijing jinjar barro kat bangi dang ap kemelendi ya gijing garmen Bakhuid pat ka jing wan pa jung nom penim jangi u Jesu Christ Namar ka jumi ka long kanima ka jumi ka bor ka burom junam la junam
Ko trai Jesus Christ me bala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe dike pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jings bon jame tai haka ya ka jingsuk bad ka jingat le kawe kat kum ga mon jame mame uba im bad basensha jinom la jinom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo renkat bat pim Ringkat bat pi. dap daga jingi do Christ tong in yai markelia. Hakumi ukon lambro jang oble. Hakumi bakit na ka pop jang porte. Sukito ki bala korsha ka jingawai jang ukon lambrot. Kamet pargasnam jang Chris kendri ngasha ka jingim bam juk. Shim na gajing rwai ar spalai. Anambar ar spalai. Ya
no bhadem khosiu. In shim ka slashis pa and rupusan. Komen sim ukris tupen ko yanga, komed ukris tupen im yanga, kosnam ukris tupen deb yanga, kom na krong ukris tu sad yanga, uchin shale ben ukris tupen klan yanga, uchi suba bha tu sheshkor yanga, hapog uchin mong chumi tu ayan ri, pat sha yanga bangan klad no nami, now nong shin maman tu da yanga, hatmir ka chingap tu khod yanga, pat ong mangan wan shami, Ngando biaro yami junam la junam amen. Hakmi go chisu babha bar batyang tam ngadem krup hakma chungmi badag chingchang mishadham chukam sim chunga ngadwab krpad yami pamanshan hakadanu chunga yak jing sngob im chunga chingej ka chingkerman bat ka chingej ringkat bat ka ching slaib shisha na ka bantal ki pop bat ka mon bas kem ban le bhano kadba hapol dehi dag chingej bachliu bat ka ching slai man sim ngayai pusani kita santli chingmong bakador tam dag bakan mau kito kiktin ki bau da bit nong thulupa kaslam bau lakran chapang chungmi ko chisu babha kila sam kikdip kikchat chunga kila nyau ching chunga baro in pa chakasla shispa iway kaching duai na kabanta kiling do chungi ko chisu to pay ta kaching sngo e ala kichong kiling do Kachin shadham ka Bakhuid, naga banda kaching kalaba mo chong kinong pop. Wat sharp kikti balapan slay chong kikin bitingit. Ba kiktaman ka Sngi ka med Mawkhlam topriya chong mi. Wat ay bikrim yang shuntur chong kikin bit chaklea. Ba kisaw kurang da kasnam kodor tam chong mi. Tori khoid kidono chong ki banom bit partay. Namar kidani kidak bakin job neng. Chong kaching long ling do panay chong mi. Tukar kuya kaching Trai chong ki bakin say soccer high. But I will talk by Shakri Kanika Prate, can long yaki gaching mem gaching and happening. Amen. Tong in near Dubai. Koblei meu ba penshai ke brio barro ke ba wan shagane ka partei ngi karpat to penshai ya ki donu jangi da ka jing shai ba phalang janga jinga e jame bangin puson barabor ya ka ta ka ba bidor bad ka ba pen sobha ye me kinrad ban bad ban e chisha ye me da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Ringkat bat piro. ngo ya ka kle jambe karpadi ka jingar ko na utrai ko trai to peit ya ki pait ki ba karpad rit yeme pat toshan bor ya ki batalot to ai jingim daga jing shai bam julip jame ya ki to ki bayai haga surni janga jingia pat to ai ba ki to ya ki ba mela palait isne na ki jing sunio baro kin poi shaga jimba bajanaitam da ukris utrai jangim Amen. Ublei badan bor baro en karko yapi uppa baro kon baro men sim Bakhuid ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jompim Nisnomu ya oblay. Nshim gaching ripen kut na ganambar nriu puway. Ganambar nriu puway. Our
Kam hok Pablo kun meraman sim Bakhuid. Ko Renur Bakhuid tamu Jisu. Ko Joseph Bakhuid. Ko Francis Sales Bakhuid. Ko Angal Bat Kiru Khuid Baro. Ko Maria ko Kumi Jong Jing Sngolam. Amen. En Trai Jesus Christ.